Ni kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. UMLA jong Kemaulai constituency uba piti saukme. Hakakat nyo terik urisau arajar arpo ula pelaj ba ya arteli ki surok yat kali ki bahap ha ke blok A bat blok C jong kesnong Maulai kenton masar. Nakaliang jong kini ki arteli ki dong kila ai kublai kerpang ya uba proses ubalala ban penyo ya kini ki arteli ki surok yat kali bat kila benrap ru balengba kini ki surok kan pensuk ya ki ba dong song snong kamtam hakabaya dai bat ka lej kawan namar babaro shikata kipat ba kila syuyat ya kasurok kabadap tang de ki khoru khoram yakini ki artli ki surong lashna lang ba ka MLA scheme haka jinglut ka basaulak tengka lada khain lang baro artli ki dong kata arlak ya ka blok A bat arlak tengka ya ka blok C haka jing pelat pat ba yakini ki artli ki surong la sakhi lang de ki nong yalam jong ki seng long kme na ki artli ki dong ki rang ba dong Badru u General Secretary jong kesnong Maulai kenton masar uba F Marpena. Kadai ke posisiang skam om tang manga ba i kan ka jing ya kan ka jing sniu ya kan ka jing jot jong kan ka surok kam tam kalong dang kilang nong song snong jong ka blok e kila mat hashim kila mat da bon tlik snam ya ka jing sniu jong kan ka multiple road Oros katahi hani po blok E kila ikum ni ka blok E ki jing ki bahe sudah boros kata ki ja ka jing nat ka jing sam ja ka jing nat ka jing sam dan imi ka jing nat ka jing le mata ka singi pada bangwan kam ngai ka long apala bha ka surok jing sam ngai ka jing nat le kerku na ka banta ki ya na ka banta ju snong da kerku na ka banta ki nok snong ju blok E kerpang i jing di bai Bitnat bahe, bagi sokemen ba yeng bahe, surok bahe, ba surok babha. Di kumni ka balong batang sokemen hi, di ka buram ka krau na ka matajong ki bat kamtam na balang julaw emili. Marnes kam boros kata habati briu ki wan sya ni ka jaka. Masun wan ka kila kenjak. Ajing sni do surok. No ka jing surok. Gitu gi baya pang juti hile te bodek teng lah ka dia so hil ru. Hil kila. Mabalay namar ba uruk umtahi namar ba kasni plak surok tingi so komen bang ikum de ha kuble sibune na kaliang jong ka blok E hibra ko le pet de kmiet kumju ki panok jungi ba sina ka ni ka surok nga kuble ka pang ti bagila sta ha ya kan ka surok hi ngila sanction arlak tingka ya ka blok E arlak tingka ya ka blok C kemudian mentau step mata ka step ngesepli ya atli ki surok badan hune pos nong ki basong dor saulak tingkah badia kani ke scheme ade ka bangin ai bala sanction na ka MLA scheme jaunus nem madap ka kandai arpo ngaso kumen habang i ka nong yak bakam ka piang kapit pat semen kaptam ban sup san ya ke nong songnong kam ko jonga kum mat kam MLA ban pet nam ta ka jingha jingnet kalti sekian ni kuat bantiang, kuat bantiang, islai kuat bantiang, kiwe jun kam kuat bantiang kata kade beningkong le siap kali ki basic amenities kiong, ningkong le siap jun kam pai ba. Hari nang ta pada kawan sebentar ka ar, na ka bata ke nam ta ki beduk ki besuk, kade ka benta jun ban pet na ka bata ki beduk besuk. Hari nang ta pada dan segi kuniti jengi ki pandang ba start, ki babun ki samla jengi ki pandang ba start, kim yo kam yo jam. Kani ka mata junga bador ka bagi ban sekolah bagi bani thawda tu di bat kumno pada nakani ka junga hi nginai persang susu ha ka badai bat identity sekian ke badai hapo jong ka ni hapo jong utamasa bat ngaso komen wat hakapor bangalong MDC ni to ka surat bangala hirap hapo jong blok E tu jong tiba itu blok E hapo blok E kemudian nak kalian juga nak polong beli ada MDC buat mentah beli ka roi ka par hi ka yat ka sapos ng portal dinana us ka trisnong hi lakad mentah hak beri system ni ka PCS system ro nga serap nang mentah ni nang ba
Chnong kin kham sup kham san ha ka bade bat ka jinon ka mat pen che kinong song snong kham tam ha ka ni ka bade bat ka ni ka war ka jing I program ki bon ka announcement ha pan pen kham tam ha ka bade bat ni COVID-19 ka jing kiu jong ki case dan kam ka ni ka tai bat ni scam da ka jing new jong ka system kan long ka ba security ka long sa you can be skeptical ngasirap system nang bahkan besok pensannya sudah tahu di berapa